Peit mo, ïa meli ïa la mi nga shno shte. Shte shno shariat mi. Can lay down beside you. I will There's not much to do when all I can is thinking about Hey guys, welcome back to our channel, Anisha and Bok Khasi Vlog. Mynta ngi don shini shapoh Laitlum, ngi wan shangkai shini bad ka suiñ bneng ruh ka long kaba itynnad bha. Bad ka shit bha mynta ka sngi. Hooid. Te guys, ngin enjoy shini mynta ka sngi, ngin ïa shong kulai namar u don u kulai ruh. Bad ruh please nang ïa peit ïa kane ka video, nang ïa like, nang ïa share, nang ïa comments and ruh subscribe. Bad ruh guys, wat nym klet ban click ïa bell icon. Bad ruh wat nym klet ban ai hype ïa ngi. That I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Ngi dang ïa thied ruh hadem ne mynta. Ngi bam shatei. Shalom. Te mama i dang ang ni ruh hadem. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. Bad ka tieng bad ka kwah shong. Uni la heh uni mo. Uni la don katno snem ne katno bnai? Ha. Bari nga la poi snem shiteng. Snem shiteng. Ba nga thied ba heh uni la. Oh, phi la thied ko ba heh. Long nya hi mo. Te Anisha mynta, dok jong nga. Aniat hi kulai. Ïa. Upai shini. Ani wa. Nai bat lang phi phi bado. Wan, wan, wan bro, shini wan. Ayu ni pat khat. Handsome, oh, handsome. Hai, handsome, wan. Guys, te wan shini, sei shong duni u handsome. Petang handsome. Ani temu handsome shop again. Oh, haduh kano baje uni u shong shibet, haduh da miet. Ïa handsome ïa. Te guys, mynta la ïalam kai handsome ïa nga shini. Hadien katno snem ngi ïoh wan mynta ka sngi, bad mynta ka sngi ngi ïoh shong kulai namar ba mynha utu u snem ïa u tip ngi ïa wan ngi shini. Ngi khlem ïoh shong kulai, tang mynta ka sien ngi ïoh ban shong kulai. Ani wo, u la ïaid marwei marwei. Bad ka tieng atan. U la subang pat naduh mynne dang tieng em mynta nga la sdang subang. Bun briew ah guys ni, jing bun briew. Handsome, peit mo, ïa meli ïa la mi nga shno shte. Shte shno shariat mi. Nora. Kita di bahaya buat handsome. Oh, wow guys. Jing itynnad. Woohoo! La sdang, la sdang shong shit nga. Handsome, handsome. Hangne mynta i la shong kulai sa i lok ba ïeit ba thiang namar mynne nga shong ma nga jingsbang te phi la ïohi hi ba nga lynñiar bad ka tieng artat bad ka lynñiar artat. Te ma da hadien tu pat em nga la sdang sbang nyngkong ngam nud ban bat hi da lade. Te ma da hadien pat nga la bat lade hi pat u kulai te mynta ma i i mut shong kulai sa ma i jeng best guys. Hooid ka dei kumba ong. Kumba ong i ini ba dang ïaid nyngkong mynne em. Long syier bha, long tieng bha. Te ma da phi la shong pat em, phi la shong, la shong, la sbang bha. La enjoy bha. Oh, ka jingsbang. Nai kali la kulai he. Te guys, mynta ngi la ïa dep shong kulai, te ngi ong ngin ïa dih sha noh ha dukan jong ngi ne nga kong. Ba ngi dang kynmaw ha ngi, hato snem ngi ïa wan dei phi ong. Hato snem ngi ïa tep kumto. Ni kynmaw shuh re nga. Kynmaw shuh re. Namar por ba wan ma ngi shane, don re dei kulai ruh. Ka nangta te jaka shongkai kiei kiei ruh ym pat don re. Te phi shi khot kong ïa. Ya. Ong beit kong Duh. Kong Duh. Te guys, da phi wan kai shane, sa wan sa dih sha ini kong Duh, mynta sngi la ïathuh. Te i dih sha hangne. Bad ki jingbam ïei, te mynta ngin ïa dih sha. Bad ngi tei, te ki dang ïa ïeng kai, te tu handsome ruh don tei. Dih noh shuwa da ka sha mynta. Could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you. Te mynta ngin ïa leit noh shuwa sa sha shiliang mo. Te uni kulai beli ngi khlem ïoh ïa shong shuh namar. Ba mynne ngi khlem ïohi por ba ngi wan. Ngi ïohi mynta da ngi la dep shong kulai. Te hangne ruh don kulai. Adep shong mynne stai, boss. Te sa shong noh next time la wan biang hi ruh. Te guys, sa wan shane shong kulai. Peit beli ruh don. Peit hangne guys, ki lyoh ruh ki long hajan bha, i kumba ki don hangne hapoh bad ngi ryngkat ka suiñ bneng ruh jingshai. Could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. Guys, ini bam nu chips, ini cup noodles. Ngi kham ïa shong jar mynta ka sngi. Mynta ka por ngi ïa bam ja. Te Umsoh, Red Bull ni. Kum. Te guys, nga la rah lypa ka umkhluit na ïing. Namar ba nga la plan lypa ba ngin ïa bam du cup noodles mo. Ngin shu theh beit da kane ka um hangne nangta. Shu tap beit da long. Shu tap beit da long shiphang. La biang kato? Ai sniat, ai sniat. Sniat. Ha, kham bam soup. To. Te mynta ngi la ïeh suk um shiphang la tap. Te ngi la shu ïa pan suk kyndong. Kumno. Bad kane ka coffee kumba batai nga la dep pack lypa na ïing hangne, hangne nga buh coffee, te ngan dih noh da coffee, nangta Umsoh ruh ngi la ïa thied mo. Te ka long pyngngad bha ka lyer shane dei. Pyngngad bad ka shit. Bad ka shit. Em, mynta la kham dum te. Kham dait tha. An ne te. Hi naduh mynne tang ïa shuwa shnong ruh la ïa tlot. Ba jong ngi bam nang ai nguh ïa me Trai ha kane ka por, shuwa me shim jingbam, khublei da me Trai ha kane ka bam, long te met phah jong ngi, kata jong me ai nguh u burom sha me. Amen. Te ngin ïa bam noh, ïa than. Sa ka khluit. Lo. Wow, guys. Sum kyndung. Pyngngad. Bang. Ta dum ka sngi. Ka la kem dum dei. Te la dum pat em ka la dei thah bha. Guys, la dum ka sngi. Ba la sdang khriat bha. Oh my God, jan hap lut. Jan hap lut, hap tun diah tang lei lei. Nga mut ban rah extra sha moit na ïing, te ma da hadien tu pat nga ong ïoh la ïoh ïa te mo na shane. Tang kham ba. Jing bun briew shane mo. Bang soup. Ngi thied sa packet em. Cheers. Cheers, guys. Red Bull. Wow. Lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. Te guys, mynta la jan kem dum bad nga la dang noh da ka mask namar jingkhriat shane mynta da la miet mo. Khriat bha. Te nalor kata ruh ka suiñ bneng mynta da miet phi i em jingitynnad. Te itynnad shisha hi bad ngi la sbang ha ka rukom shangkai jong ngi mynta sngi ni dei. Last time por ba ngi wan ngi khlem ïoh ba ngin ring bha. Ban ring bha bad ruh ngi khlem ïoh. Bun ba kah lyoh. Hooid, u kah lyoh bad ngi khlem ïoh ruh ïa lade ban shongkai bha namar ba kah lyoh sa ka khriat. Hynrei mynta ka sngi bad ka shit sngi bad da la miet pat sa ka khriat jingben.